Hello friends, pidang sobai pi parlok ba age baton kiba support ini ke channel. Bat kemba pio kene ke Chaka kepada ka Gandhi Park apa Bhubaneswar, Orissa. Mom de tang bai kwawan peni ne ka park de kwawan peni shapang lifestyle jungi ki shakri utrai. Bat kemde ka basuk ban shakri utrai kene ke Chaka kumbangi yo ban shakri yo try apa shalong hari jongi ni ban shakri lalu yo ban de hang de kalong ka ba ban yo ban shakri tinga kwawan peni ne ke Chaka ba itanan barang ne man ke jan met ngiwan ban ya dwai ban ya shong ka ne ke Chaka adu brush tank dai ba jemen ben ban ya lum lang paro ki yut ngiwan ban dwai ban mane utrai hang ne Henry om kumbangi yo lai luen tuan ring shim risk ban ngi shim kata karai ban ngi mi be chabar ban yarwai yo try ban ya dwai ka ne ka atmosphere long lai luen but kuma phi e ne ka Chaka ka long bai tanan but ne ba ya kamade Reverend Arun ai ba ya lam ya ka ne ka kanhon ki samla ki ba shakri lang try ki ba e try but kapo jong ki penlut am ha kijinga abawan ha pa kan abawan ha ki ni ki kinjalek kim jupunut por ha ki kijing le soban da ki wan ban change ka atmosphere da ka ba ki rwai ki jing rwai ban ya roi try ki rwai ki mane ham to wat la ka long parking ya ka jing im ka jong ki hendrai ki kloi pat ban le ka ta ti soba pin bo la me ki chai ki jing rwai nam ta ne ka Chaka nam tai ne ke Chaka but kama phi ek ne kin thai lai ngot ki ne utrai prophecy shwang jong ki ba ki de ki burning bush woman ministry ki ba bo ki ba klan ban dwai but kum ta phin bo shu ki jing dwai jong phi ba ne ke Chaka kan tip utrai kam ba kla tip ki pa man shwar ne de ga Chaka ba shala ben mai ki kristan andre wat la kata ru ki mi per thai bet ban mane ban ai ngoi utrai hallelujah de tangki ne hi ki ba ngaya share bat phi ha ne ka hai ni video baret bat kumbang pen ini Chaka bakendiat Chaka beitenat bat stangkat dokat nepal pinse i bangi ngin saya shakri utrai kene ke Chaka ngin saya shong panyamane lang bagi kena samlan ne parokan kubleshibo niki support jompi niki jingdwai jompi niki jinglong rengkat ke jompi le nokor kuya pi non rengkat bat pi bat unang akan long kanuk sawa bahaya ngiro mangi ngidan bon ki Chaka ki jingdum ki ale hakim kini ki Chaka bangi shongkai andai ngirungin long noksa bangin mi bangin led ban shongkai yang tu bangin yarwai ngin mane utrai amban ranya no nama ka Chaka ban mane utrai amde tanga ka ying mane andai ka dero shabar ka dero ki Chaka ba khnang bangin la ban sowe ka present ka jomplai hallelujah play non rakabat pi bat chen pin se yo ki jingwai ba long shot ba gamla ban ai lu de pi na mar ba ngan ban talang to ban dan baringi ka video tanda ini shlong betang ita i jing pin isom hai pi ba khna pin yo ilam i glimpse dan itang khindat tai video nam taban ya bless lang pi ban jing kur kulang pi play on kur ku pi no rakabat Pan haiman stem ro ik tu ki ba shakri utrai ki ba shakran ben ki ba shakran tat ngoy phi na pedang ni khna ki de ki ta ki ba ngai jo utrai tamba ki ba shabe na yeng ro kata kim la man shakri kat utrai ha yeng na mar ba ka jing ka long different Henry still kidang wan ban shakri utrai kumne kumba kilong bat ka aiman sem yang aro de khada bang awan ra ini glimpse ba kendian ngam lawan penilo de pi ke ai bang ngi le ka chengi wan kumno ngi shakri utrai ne de tang ini glimpse ba kendian bat ngan sanang yai post show ka barang ya kisngi ki por ka bang ram chine te tang ini hi kendiat blem non kat ba phi blem kurku ya phi blem aiman sem ya phi ba ka ne ga de jing penslor ya phi ba in shakri utrai hai bangi no bangi dan hai ka no ka Chaka ro bangi ngi dan
blame nong rengkat ban nge ka present yo nong rengkat ban nge ban ngin change ka atmosphere ngin rung man lagi jaka ban shakri yo try amen de tang kan nehi blame kur khuya phi blame nong rengkat ban phi wajudu man sem wajudu jingkal man namar try wang nga dai manga ubaya le na kalyang ka chompi hallelujah yai e ki bashoni phi yai kur khu ki bashoni phi tangi nehi kente kublish bon blame nong kur khuya phi तुझ में रहूं तू मुझ में रहे यही मेरे दिल की है दुआ तुझ में रहूं तू मुझ में रहे यही मेरे दिल की है दुआ रात और दिन तुझे महिमा दूं तेरे मंदिर में मैं रहूं रात और दिन तुझे महिमा दूं तेरे मंदिर में मैं रहूं तेरी तलाश करता करता हूँ तुझको ही बुलाता हूँ मेरी आवाज सुन ले तू मेरी आवाज सुन ले तू ही मेरी प्यास तू ही है लगन तू ही मेरी आखिरी है तलाश जैसे हिरनी जल के लिए वैसे मेरा दिल तेरे लिए तरसे जैसे हिरनी जल के लिए वैसे मेरा दिल तेरे लिए तरसे तेरी तलाश करता हूँ तेरी तलाश करता हूँ
बुलाता हूँ मेरी आवाज़